Office jangka District Mission Coordinator harangkat ka Office jangka District School Education Officer West Khasi Hills harangkat ka jeng snok tilang ka Red FM Shillong. Mantakas ngi klayo ban penlong ya ka jan baga di event roadshow hanong stoin. Ya ka te ka jeng lang layo penlong hapo kamadan jangka snong new nong stoin hakaba uba arkar kongol EAC West Khasi Hills ulalong kumupongsan harangkat ka jeng dan lang ki officer nakatanat pule buthi kinong tray ka Red FM ki khana school bat kiwe. Kajan bhagidari event kadai ka program juga sorkar pedeng ban pentre ka meka National Education Policy arhajar arpau par kajing thumu juga ka program kalong ban ajing hikai ki khana nado bakidang sedang lej ban penslure ki bakin pendan kam meki sap ki phong jangki bat kadai ka program kanyarap ban penduna ki khana ban pep school chiteng por bat kijing sa kelas. Kajan bhagidari event kadai ka program jong ka sarkar pedeng ban pentre kam ya ka NEP 2020 that means 2020 kajing thu kadai jong ka ne ka program kalong ban ai jing hikai ki khinna na do bakidang sedang ban let pule shiki school ban ya shimbita shit hem ha ki jing pule puthi da ka jing kmen da ka jing ele kai da ka jing tho khana da ki poetry bat ki wei bat ban penslure ki makin pendon kami ki sak ki phong jong ki kat ka bakidon kani ka program kan yarap ban penduna ya ka jing pep school shiteng por jing sa kelas bat ban yai peteng ya ka jing puli hado ban kiu nakawai ka kerdan syakawai pa jong ki students jong ni kani pun kadi kata ka baki ong ka initiative jong government nam ta ka proficiency but improve your proficiency jeng kena bakin puli ada kajing sothu bat bakin la pan kentiu ru ila dia hakin numbers hakin numeracy kita artli di bakong santam hakajik em jungi ki brio balai ngilik school katu kaditang menginwan in pass bah exam lani bakin in long head long hand bingin yo kam yo jam ki bobiang lani english school bingin yo ajing nang start kajing nang start kadi ka bakong san shwa ki baro english school namar bingin du kani kajing nang start bingin yo priang ha school kan permentoi ngi kajing em jungi ka pamalas ngi baro ka kajing em jungi ngi suthu ngi tip balangi perkhat jeliu ha baro kadi ka science kadi ka language bingin learn ha school kadi ka numeracy lani ka maths ka bangilan ha school ka gidon kam ha manlang clip mat ka chim mujungi borok kadi ka jingkhen dia borok kadi ka language bangi communicate gi brio borok kadi ka science ka bam ngi bam ka air bangi ring mensim ka bangi di borok kadi ka science ni borok nada kadau ka bangi puli jadi ban puli ka jing sampang na jing sungthu kata hadi jing thu jong ni ka initiative jong government nang ka daw di ban long ta ki khna ha pagi don school bangin pule bangin nang entip da jing sungthu bagan pen mentoi ngi ha jing em jong ni ka pen mentoi ngi menta ha ka ni ka menta bat ka la shai